Te to, khublei ïa phi baroh. Te nga dei Wellborn Mynsong. Te nga sngewtynnat ban ïathuh sha phi ïa kane ka khubor. Te hangne nga don lang bad iwei i nongrwai, iba rwai ha ka film Wat Daw de. Daw. Te phi kyrteng kumno to nga klet? Kyrteng jong nga ka long Ibantengen Kurbah. Hooid. Te phi la ju rwai teng ha ki kam film kein? Em, ka dang dei ka sien kaba nyngkong mynta. Tang ïing mane. Hooid, tang ïing mane, hooid. Ki skul mynshuwa. Ki skul, hooid. Te kumno ka jingïapher mynta mo phi ïoh ban rwai bad mano phi rwai bad Ram Suchang de? Bad Ram Suchang. Te iwei i kaitor mo iba la paw hangne hapoh Meghalaya. Te ita i dei i Ram Suchang te na kano ka bynta phi ïoh mo ka lynti ka lad phi ïoh ban leit rwai bad i Bah Ram? Kane ka lad ba nga ïoh ban rwai bad i Bah Ram te ka dei na ka Fourth Khasi and Singing and Dancing Competition. Oh, phi jop hangto? Em, nga khlem jop tang ba nga ïoh kane ka lad ba ki ïa jied ïa nga ba ngan ïoh ban rwai lang bad i. Tharai ki sngewtynnat ka voice jong phi tharai. Tharai. Te phi lah ban rwai ne khyndiat, nga kwah sngap mo namar ba phim jop em phi ong. Tang ba ki jied bad phi ha kane ka film kaba kyrteng ka Wat Daw tharai. Lehse ka voice jong phi ka phalang te sha kane ka film Wat Daw tharai. Phi lah ban rwai khyndiat shi kyntien ar kyntien. Phi ong phi rwai ne ka film Wat Daw de. Te kaei ka kyrteng jong kane ka jingrwai kaba phi rwai? Ka kyrteng jong kane ka jingrwai ka dei Jingpyrkhat. Jingpyrkhat. Te mano mano shim bynta kane ka jingrwai? Ki artist te ki i dei i Bah Sam bad i Rimiki. Rimiki, itu ba shait ong Rimika. It's a secret de. It's a secret, i dei phi te mar syn rwai la ïoh rwai lang bad ki kaitor ba la tbit, ki nongak kiba la tbit. Te tharai phi sa tbit shuh shuh. Te tang kane na, tang kane kawei ka jingrwai na kane film na dang don shuh na kaba phi rwai kane ki film? Ha kane ka film Wat Daw nga ar tylli ki jingrwai nga ïoh ban rwai. Kawei ka dei kane ka Jingpyrkhat bad kawei ka dei ka Wat Kren Kai ba nga rwai bad i Bah Arman Disiar. Arman ruh? Osh, phi te tharai na kane ka thaiñ Mawngap tharai tang ma phi tharai mo ba rwai ha ki kam film to kein. Ne kumno ne? Bun tharai kiba rwai shane mo? Kiba rwai ki bun, tang ba long ki ban rwai ha ki film i te kim pat ju don hi. Ki ha ka por ba phi shim bynta ki don ki paralok jong phi na ki don na kine ki thaiñ jong phi kiba shim bynta lang hangto? Em, kim don. Kim tang ma phi? Kim don, hooid, tang ma nga. Ta la dei ka bok ka nasib jong phi ka, ta ka daw kin shu ong mo wat ju pynlen ei ka sap mo. Wat ju pynpaw lei tang hapoh Instagram. Te dei kum phi kein mo phi pynpaw sha ka sap. Lyngba ka sap jong phi mo ki ithuh ïa phi kein. Ïoh lehse na kane shakhmat phin ym, phi bun ka project mo tharai kin sa khot, oh itu i, phi kyrteng kumno klet? Iban Pyntngen. Iban, oh mano ba rwai kane Iban Pyntngen te kin sa khot kawei wei wei project. Sngewtynnat. Phi khmih lynti tharai mo phin sa ïoh biang kiwei kiwei. Nga kwah ban sngap kein phi rwai kawei. Ngan rwai ka jingrwai ka Jingpyrkhat mo. Jingpyrkhat, hooid. Oh, to ba la release mynta dei. Hooid, ar sngi mynta dei. To rwai mynta. Ngam shym poi pyrkhat, ngam ju mutdur, ha khmat jong nga phin dei u briew ba shlur. Lynti kaba jngai, phi wan wad ïa nga. Haduh ba phin ïoh jingïeit ba shisha. Wow. Ai, wat phi lah rwai kata. Ngam lah ruh tharai. To, to. To nga shu bud mo. Ngam poi, to ai khyndiat mo. Ngam shym poi pyrkhat, ngam ju mutdur. To, to. Wei, ar, lai. Ngam shym poi pyrkhat, ngam ju mutdur. Ngam ju dei. Once more to. Ngam shym poi pyrkhat. Ngam shym. To, one, two, three. Ngam shym poi pyrkhat, ngam ju mutdur. Ha khmat jong nga phin dei u briew ba shlur. Lynti kaba jngai, phi wan wad ïa nga. Haduh ba phin ïoh jingïeit ba shisha. Mynta te ngan wad nga kane phi. Ngan ym ai briew shuh phi. Kane ka voice jong phi em. Ka best one ka voice jong phi te mo la long kum ong ba da theh um ha polo ruh kam liat shuh te ka um. Long ka skhem ba ka voice jong phi te sngewtynnat. Te nabok ba kane ka film kaba phi shim mynta kan long kan jait ïew bha. Te lyngba kane ka film ki briew kin nang ithuh shuh shuh ïa phi. Te kin nang khot shuh ïa phi. Lyngba kane ka long ta kum ka lad ïoh kam ïoh jam kane phi mo. Long kum ka nuksa ruh ïa phi. Te sa kawei ka jingrwai phi ong rwai bad u Arman Disiar dei. Itu i dei i nongrwai ba la ïaid bha kein. Itu ruh. Te kano ka jingrwai, ka dei ka jingrwai shad na ka jingrwai love song na? Ka dei ka jingrwai shad. Ka la khleh lang, ka long ïa, ka long ka jingrwai. Ha ka por ba phi rwai phi kham hit bad u Ram, kham hit bad u Arman. Ka hit, ka don la ka jong ka jong ka jinghit, ka hit. Em, la ka compare kein mo u Ram bun sien ka long love song te. Arman te ka long jingrwai shad kein to kein. Te ka jong i Bah Ram pat de ka te mynta ka long hit ha te. Long hit dei. Oh, kata ka long ka ju kata te. Te mynne phi rwai te mynta phi rwai ko phi met ta tok tok tok. Kumno ka jingrwai ka kyrteng no bad i Bah Arman. Arman, hooid. Ka jingrwai ma rwai Bah Arman ka kyrteng Wat Kren Kai. Wat Kren Kai. Hooid, Wat Kren Kai. Ai, ym long ruh ba kren kai kata te to. To rwai shuwa khyndiat kata. Wat kren kai ïa nga, nga dei kaba kyrpang. Wat kren kulmar ïoh mynsiem jong nga kan sa pang. Wat ju kren kulmar mo, sa pang ka mynsiem. Teng teng ka jingkren kai mo, ka long ka pynsngewsih, teng teng ka jingkren kai ka pynrkhie ruh. Long tang ngi dei ban antad kein mo. Wat ju dei ban kren kai than palat pud. Kane ka film Wat Daw lano kan mih tharai? Kane ka film Wat Daw kan mih 27 tarik mynta u bnai hi. Mynta u bnai? Hooid. Te phin leit? Hooid, ngan leit. Sa call lang ïa mo, sa leit lang. Ngin sa rwai sa Biju. Hooid. Mo. Te sngewtynnat ngin da poi Biju ngin ïa rwai lang ryngkat bad i Rimika, hooid, bad i Sam, ma phi sa khot lang ïa ruh ka Mawlang. Hooid. Sa jan te sa rwai lang. Ngam poi pyrkhat, ngam ju mutdur. Rim tam. Hooid, ka dei. Okay to, khublei shibun. Te sngewtynnat ngi don lang hangne bad iwei i nongrwai iba dei na Mawngap. Te ngin sa ïakynduh, ngin sa ïashem pat ha ka 27 tarik ha Bijou Cinema Hall Shillong. Te ïa ai ka jingkyrshan jong phi, lyngba ka jingkyrshan jong phi ngin nang ïoh mynsiem shuh shuh, ym dei tang ma i artist, kumjuh ine i nongrwai ruh, lyngba ka jingai mynsiem jong phi in nang kiew shaphrang, in long i nongksai ïa kiwei pat. Te khublei shibun, khublei shibun. Te na ka liang jong phi phi don ei ban ong? Te nga shu kyrpad ïa phi ki paidbah mo kiba peit ïa kane ka video ruh ba phin ïa wan lem la 27 tarik mynta u bnai ha Bijou Cinema ban wan ban kyrshan lem ïa kane ka film Wat Daw ba kan long ka jingkyrshan ïa ngi ki nongrwai, ki nong-act ruh kumjuh, ki artist baroh ba kin nang lah ban nang pynmih film na kawei ka por sha kawei pat. Te nga kwah pyntip ka por phin wan ha ka first show ne second show ne? Ha ka 11 baje ne, ha ka 1 baje ne, ha ka 2 baje ne? Te ngi te sa sha Mawngap ka traffic ngim lah ban tip lypa. Te katba ngi poi ngi lah poi ka show, oi, kaba Te nga te ngan wan 1 baje ta te. Mo. Nga kwah ban rwai lang phi ha Bijou. Okay, bye baroh, ngin sa ïakynduh pat ha ka 27 tarik ha Bijou Cinema Hall Shillong. Bye.